Nga ai khublei ïa phi ki paralok rawan baroh kiba sngewtynnat ban peit ki video na T Square kane ka channel na la ri entertainment. Te paralok rawan, mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai. Te paralok rawan, khlem da pynslem mynta to ngin ïaid noh shakhmat. Ka jingïakob khwai dohkha kaba yn long hangtei hapoh Tuber Shree, ka jaka kan dei hangtei ka pung jong u Ma Sarki Phawa kaba hap hapoh East Jaintia Hills District. La pynlong ïa kane ka jingïakob khwai dohkha na ka bynta ban pynmih pisa lane pynmih fund ïa ka Ambrone Secondary School, Khliehriat. Ka tarik kan dei ka 18 tarik bnai ba 10 lane u bnai October 2025. Bad ka por ka sdang naduh 9 shiteng mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket pat ka long 1500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te paralok, mynta to ngin ïa peit ïa ki prize. Ki prize ki long kiba best bha na ka bynta kane ka jingïakob khwai dohkha hangne hapoh Tuber Shree. Ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka jingïakob khwai dohkha hangne hapoh Tuber Shree ka long 15 lak tyngka. Bad ka kyrdan kaba ar ka long 7 lak, kaba lai ka long 2 lak, bad kaba saw ka long 1 lak 10 hajar. Bad ka prize number san ka long 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba hynñiew 1 lak, kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 1 lak, kaba 11 1 lak, kaba 12 1 lak, kaba 13 1 lak, kaba 14 30 hajar, kaba 15 20 hajar, bad kaba 16 ka long 10 hajar tyngka. Te ki prize ki long kiba biang bha na ka bynta kane ka jingïakob khwai dohkha. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Te mynta paralok rawan, to ngin ïa peit sa ïa kine ki consolation prize. Ki consolation prize ki long kumne harum. Kaba nyngkong ka long 5000, kaba ar 5000, kaba lai 5000, kaba saw 5000, kaba san 5000, kaba hynriew 5000. Ter ter ka long beit 5000 haduh ka number kaba 20, namar ba kine ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 20, bad kawei kawei ka consolation prize ka long beit 5000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor kine ki consolation prize ka dang don ruh sa ka lucky draw. Te shuwa ba ngin poi sha ka lucky draw, to ngin ïa shah shkor shuwa khyndiat ïa kine ki mat kiba donkam. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai biang sa 15 kwintal ha ka 10 tarik bnai October 2025 ha ka por 10 baje mynstep. Bad yn pynkhwai ha baroh saw tylli ki pung. Yn sam beit da u temporary sticker ha ka por 1 baje janmiet ha ka 17 tarik bnai October 2025. Bad tang shu dep pyllait ïa ki temporary sticker, hadien shiteng kynta ngin die noh da ki tiket. Ïa ka por weng ïa ki temporary sticker ngin sa pynbna na office. Shisien ba la dap ki prize, ki rawan kim don hok ban thaw jingkulmar. Ym shah ban die lane die kiad harud jong ka pung. Ka jingjngai uwei na uwei u rawan kan long 13 inchi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ki kha heh khlieh. Ngin ym ai booking, ngin ai tang ïa kito kiba siew cash lane online payment. Ngin ym pdiang ïa ki dohkha ba la ïap. Ki rawan ki dei ban buhriñ tih ïa ki jingpynbna napoh office. Ym shah ban wan die jingdie ha kane ka jingïakob khwai dohkha, lait noh tang ïa kito kiba wan die ïa ki jingbam dohkha bad ïa ki tiar khwai. Bad ym shah ban kynruh khruk khruk sha ki jaka khwai ne sha kino kino ki jaka kiba dang don sha u pud u sam jong ka shnong Tuber Shree. Te paralok rawan, mynta to ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Na ka lucky draw ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh un ïoh da ka Bolero brand new BS6 lane da ka pisa kaba shong dor 7,50,000 tyngka. Te ka shong ha phi paralok nongthied tiket lucky draw, phi kham lah ïa kane ka Bolero brand new BS6 lane phi kham lah ïa ka pisa kaba shong dor 7,50,000. Te sa pyrkhat ma phi bad sa rai ma phi paralok ha katei ka sngi. Bad na ka prize number ar ha kane ka lucky draw un ïoh 2 lak tyngka. Bad na ka number lai un ïoh 50,000. Bad na ka number saw pat un ïoh 20,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 300 kawei ka tiket. Bad lada phin thied ar tylli phin ïoh ka dor 500 tyngka ar tylli ki tiket. Bad lada phim shai lane phim sngewthuh ïa kane ka notice, te sngewbha paralok sa phone na kine ki number ba la ai harum, khnang ba phin dup shai bad phin sngewthuh shai bha ïa kaei kaei kaba phim shai lane phim sngewthuh, te sngewbha sa call ha kine ki number ba la ai harum. Te khublei shibun paralok, la wan ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.